Hello paralok baroh, welcome sha kane ka channel yong nga. Ha kane ka video ngan leh kawei ka prank call ïa iwei i kong ba kyrteng i Bah Kordor Nongspun. Te to, la don lang hangne arngut bad i Bah Sil bad nga. Te kata ka kong ka dei i paralok jong Bah Sil hi. Te ngan call noh mynta, ngan peit. Te ngan, o dei ba ha ïing. O dei ba ha ïing jong i Bah Sil. Te ngan leh prank call noh ïa ka. Ngan propose noh ïa ka. Te to, ngin sa ïa peit mo kumno kane ka video kan long. Te nga kham nervous hi khyndiat namar bym ithuh re i dei kong. Prank call. Sngap mo paralok. Hello paralok, ka Rumi Circle da em biang ko ïa ka amazing offer wa ka rewards. Te kane man ko ka safe wei wa 100% legal apps. Lyngba kane ka apps ïa phi pynïoh ïa skill yong phi, dei u kyndeh kem ïa phi, ïa phi u kamai pisa. Wei man ka leh u safe, wei man ka leh secure apps. Wei em leh ki bru kyndeh ïa ka da ki klur klur, da ki klur klur ngut. Te paidbah, lada interest phi u kyndeh, dei u tip phi u kyndeh, ïa phi u ïoh poisa lyngba kane ka app. Te lada ym tip ban phi u kyndeh leh, ïa phi u launch wai ka, te practice, te man tip ban phi, ïa biang phi u ïoh. Te paidbah, kane man ka leh, ka u suk bha u withdraw phi ïa poisa lyngba ka Paytm, ka PhonePe, te ki credit, ki debit card. Suk ha ko kyndeh wei wa smooth ha ko, daw ïoh phi, man na kyndeh phi te daw ïoh phi dei khmat. Te paidbah, download ka ha description ka link da em. Register phi ka, dei u register phi ka dei ka link, u ïoh phi 2000 ïa ka bonus yong phi. Te khublei shibun, ïa peit ïa video. This game is subjected to financial risk. Requested to play with your own responsibility and knowledge. Come on, come on. Wat ki ma. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वह उत्तर नहीं दे रहा है। कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The person you are calling is not answering. Please. It's not answering. Te ap ngan call biang sa shisien. Tharai ba de dang dei first time te kam treh re ban receive mo. Ngan try noh second. I Bah Kordor. To se kong receive. Oh, hello. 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 Oi. Oh, dei i Bah Kordor ong? Ha? Phi dei i Bah Kordor ong? Ma. Ym dei sa. Number. Ma. Ym dei re i Bah Kordor Nongspun? Balei ym dei re? Check bha la tu number. Kumno ta? La fail ka plan paralok. Ap mo. Ap shuwa ngin check shuwa. Ta peit bha la. Li. Li. Kasil. Oh, paralok. Ap shuwa mo. Ngi pynkylla number tharai. Ap ngin check sa shisien. Oh, da kumne te la flop ka plan, la flop ka prank jong ngi. To, wat khuslai. Wat khuslai paralok, ngan sa leh biang sa shisien. Ngin check shuwa ka number. Ïoh dei ba pynkylla ngi ne kumno ne. Ka ong dei re kata ka briew. Oh, ta te la flop beit. Ta ap shiphang mo. Ngin peit shuwa. Oh, paralok, la flop ka prank jong ngi, la flop. La flop, la flop. La dep check ka number jong ka ruh ka dei hi, tang ba ka trim hi tharai. Te la jop ma ka hi. Te to. Ngin sa ïa peit peit, ngin sa ïa peit pat ha ka next. Dang i ïoh lad biang ban prang ïa ka, ngin sa prang biang. Ngim i jam ra, ngim i lad ra. Ngin prang biang da kawei rukom pat te. Ym dei re kumjuh. Te leh kumno. Te kane trai te ngan pynkut noh hi. Sa ïakynduh ha kawei ka video, sngewbha like, share and subscribe. At least lada dang ïoh, dang ngam ïoh ban prang ïa ka ruh, ïa phi dang ïoh ban peit kai mo. To.